Haki Khynnah tayo baladap UDHS Doktor Amanwar ulawanra ki Jingi bakadon ki Jingi haki Jingi apki Khynnah bar ki long kame nadu balawan ki Jingpang coronavirus namar baki kme ki kpa ki shapting man pha sumar ki khon ki hospital lane baki kme ba armed ru kim shilan man wan kha shaki hospital lingba kani ki Jingja ki board ka tnar ko ka khya menta class dang man rung shaki Shnong ki thau banai Jingsumar e ki khilung bar ki Khynnah haka khanyu terek mataw banai nailor ka kinhon ki doctor ki nurse bar ki nong tre ka tnar ka khya jong RBSK That ration block kalapaloi ka free check-up cam lani ka jingpej bat sumar e ki khulung Khynnah nadu ki badang kha hadu ki bala khat pras nam karta ha ka Shnong kinshi mauria ka bahab that ration block kani ka kinhun kalapalong e kani ka cam ha ki artali ki jaka ka wei ha mauria bat ka wei par ha phali diwa Hagani ka jing ai Jingsumar e kumba ars pangur ki khulung bat ki Khynnah kila yo kila Jingsumar ling ba kani ka lat Hagani ka cam na kaliang ka kinchi PHC ru kala ploy ka jing ai jing inject igi khulung bar kumjo ru la ai ka jing kai bat penshai na kinong tre ka koi ka khya ha ka bei dei ba ka jing dan kami ka jing ai inject khnang bania dai ki khulung na ki jing pang ki babon jai Terus dia tiba pimde ban septim namar ka piseptim bele iyo namar ba ka shi pang ka ta ga da ba shi ban septim ya kilong kami ban inject ba ka shi rai ki terus dia tiba pimde ban shi pimde ban septim ma namar ba ka da bai kan shit ma kan shit namar balik kelas nah kata kadol ba lung shit dai tambah shit ini ada tang simit ada hati alai kita dai ba shit ka tang ko wen ka ba ana lebong ka dia dai ya kamu lab balik dan kaman ah ka keluar kamu ba bahar tu kata iklung idan kam ini kita wala teli dai kamu kamet tu iklung idan wala teli ini kita wala ban ya da ban le persa ini gijipan namar kami kada wai dai ba ka ban pun kan na ini kita baca kalau kai kami kita baca menunjukkan kami kita baca kami ada berpikir yang kita sipai kami menjadi kumjampi. Shisngi shwajong kani ka district program office ICDS cell nong stan kala pulong ka jing ai ji kai ba jing panshai ki nong trei ka tana ka koi ka khya ha ka Shnong kinshi mauria halor ka jing dan kam man ai de ki jing bam ki batei med ki khulung bar ki Khynnah ha kani ka program blatip kum ka rashtriya poshan ma lawan ban ai ji kai de ki officer ka ICDS cell na nong stan ha kani ka sngi la pulong ru ki jing thung jur ha ka kitchen garden jong ka Anganwadi center kinshi mauria kum ka dak ban pinchular ban bam de ki jur ki bathung hi